Roi Trai, sa shisien pat nga khublei phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor tam ka jong u Jisu. Te nga dei ka briew kaba bun sien hi, katba ki briew kim pat ïoh khiah. Ngam ju pat pyllait re kein ïa ka video ka jong nga. Te sa sngap ine iba la ïoh khiah na u Ekthylah, te nga ai ka burom sha U Blei. Te ki dawai ki jong ngi kiba bun hi, ki ïarap bha hi. Te phi lah ban sngap ïa kane ka video. Bad kiba donkam ïa ki dawai ki jong ngi, phi lah ban phone beit ha une u number phone jong ngi, 825802774. Ngar lei i kein tu wan. Phi u Ekthylah ruh mi thuh shuh dei. Ba phi la khiah te ma. Kine bun bha kiba shim ne dawai Ekthylah em ki ong ïa nga kong nga kwah ban tah te nga ong ni tah ïoh ja bym ïadei pat te mo. Te ban ong ban khiah junom te ban khiah duh te nga ong ngam tip re namar nga ham shna te mo na ban tah u Ekthylah. Te nga ong tharai shu stang mo. Te ma phi ruh ong mynta hi em te phi ruh shu pyrshang te ma phi ïohi shuh re mynta ba don. Ïarap. Ai nguh Trai ta ba phi tah da jingngeit te. Te na ta kata ai. Ai nguh Trai. Dei artatien re kata ong. Khiah beit te. Artatien te. Long phi dang bha briew ha pyrthei mo ban ïa ha dur. Ong ta. Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga khublei phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor tam ka jong u Jisu. Te ha kane ka video nga kwah ba ngan batai ïa phi ïa ka jingmyntoi ka jong u dawai BP uba ngi pynmih. Te ki ju ong barabor ban dih dawai BP, dawai shini, thait namar ba hap dih baroh shi jingim. Te hynrei kaba sngewsih ka long ba hap dih baroh shi jingim bad ka pynkhiah na kawei ka bynta bad ka pynsniew pat na kawei ka bynta. Te kine pat ki dawai kiba ngi pynmih ne em. Ka mut ka long kaba ym don jingktah kein. Ka mut lada phi ïai dih ka long kumba phi ïai thied shi ïai thied soh ka pynbha ka koit ka khiah ïa phi. Te ka mut kam don jingktah ei ei ruh em. Te ka mut ba ka dei kata kein kaba sngewtynnat. Te lehse phim kwah ba phin dih lynter pat. Te phi lah ban dih noh teng khat ruh kein. Lane ha jaka phin dih man ka sngi, ynda phi la sngewthuh phi la khiah, dih noh tang arsien lane lai sien shi taïew. Namar katu da phi dih ka myntoi ïa phi namar long kumba phi thied soh, long kumba phi thied khaw, long kumba phi thied jhur. Ka mut ngi te na ka bynta ban bha ka snieh doh ngi leh kumno ngi bam soh. Te ka mut ba ngin kdang ka kpoh ngi bam ja. Ka mut kitu ki dei kiba tei tei ki bym don jingktah. Te kine ki bym don jingktah lada ngi pynlut pisa ka mut ym lei lei. Hynrei sngewsih ki dawai kiba ngi hap ban dih namar ba ngi shitom. Te hynrei da dih shi dih pat ka ktah ïa ka koit ka khiah kata kein ki dei ki dawai kiba pynsngewsih kein ba kwah ban ïeh noh tang shiteng por. Te kine ki dawai jong ngi pat katba phi nang dih ka mut ka nang bha kein, ka nang myntoi namar ba ka pynkhlaiñ ïa ka bor met, ka pynïaid beit ïa ki thied ki jaw, ka pynkhuid ïa ka kpoh, pynkhuid ïa ki, pynkhuid ïa u khlai bad kumta ter ter. Te ka mut ka myntoi bha kein. Te une u dawai BP jong ngi ha kajuh ka por u ïarap ïa ka BP, ha kajuh ka por u ïarap ïa ka gastric ruh. Te une u ïarap ha kata ka bynta. Te da don maw ruh u ïarap hi une u dawai BP u ïadei lang hi. Te uba ïadei pat na ka bynta u ksang, ba don maw ha u ksang, ha kidney bad ka gastric. Ka don hi da kawei pat hi ka dawai kaba nga la thoh bad ka mut kumto da nga la thoh gastric plus BP lane gastric plus dawai maw lane gastric plus kumta kumta. Te ka mut phi la ïohi hangto ba ka ïarap lang, ka ïadei lang. Wat nym ong, oh, ba ngam don kata ka jingpang, ym long ba ngan dih ïa kane. Hynrei ka mut ka ïarap lang, tang ba kine kim don jingktah ei ei ruh em, hynrei ki pynbha pynban, ki pynpyngngad ïa ka met ka phad ka jong phi. Te ka mut ka bha kein lada phi pyndonkam ïa kine ki dawai ki jong ngi. Te ngi pynmih ki dawai maw kiba don ha khlai ne ha ksang ne, te ki dawai ñiang sohpet, te ngi pynmih, te ki don bun jait bha ki dawai kiba ngi pynmih, te na Motphran phi lah ban ïoh, na Sohra, te napoh Jowai, te napoh Nongstoiñ, te shawei shawei khlem pat ïoh ra ban phah. Te lashai ka sngi ka dei 4 tarik lada ngam bakla. Te ngan syrah une u dawai BP kham bun shatei shapoh Marpran namar ba mynha kine ki sngi ïoh rah tang khyndiat. Te u ïarap bha hi, te phi lah ban shu phone shuwa, ban phone ïa nga ynda phi la ïoh ïa kito ki dawai, ngan batai ïa phi kumno ba phin pyndonkam ïa kito ki dawai ki jong ngi. Te u number phone jong ngi 8258027274. 82580272. Te ngi ai ki dawai bniat ruh ba pynjah ïa ka jingsma shyntur, ba pynjah ïa ka jingktha ki bniat, ka jingkhih, ka jingsei ki doh bniat. Te u dawai piles, te ki dawai pangmat, ki dawai jah ktha, ki dawai pynjah ñiuh lieh, u henna uba ïadei beit na phang na ka bynta jongno jongno ruh. Te lada phi kwah ba u shñiuh jong phi un ym hap, pyndonkam da u powder pynsangeh jinghap bad ka umphniang. Te ka sabon sleh khlieh ruh ngi buh, ka sabon sait khmat ruh kaba best ngi buh, ka night cream ruh ngi buh, bad ki sunscreen ruh ngi buh. Te ki dawai jong ngi ki dei kiba ym don jingktah ei ei ruh em. Te na ka bynta ka burom ka jong U Blei, ïaroh ïa U Trai. Oh, hooid. Nga bun kam, nga ïoh. Phi ong, phi ïohi uta u briew, uta ka umphniang ne u henna ne phi ong? Ngam tip u kyrteng u ei, u ei tang ba u don uba long powder ba kham tem bad ba ïong. Oh, u dei u powder ïong bad u henna uto. Te nga ïohi ïa u kan ba mynshuwa la leh shait mynta pat de u la ka la ïong. Oh, hooid, kiba tah thikna te ki ïoh khiah kan, te kito ki bym tah thikna pat te khiah shano kan. Ta kan kong nga ruh nga nang kwah kum uto kan. Nga sa ong ïa phi ïoh, ïoh ne, ïoh ha ei kong ha Mairang. Ha Mairang namar ban mynta nga khlem sah shuh re shuh shapoh Sadeu, te phi hap, da dei ba i treh itu i bah ban shim te ka mut. Hap ong itu i bah leit shim beit na Motphran pan duna dor na itu i kong i dei pateng pat shato, te lada im buh te phi hap leit shim beit na Motphran. Peit da thied uto powder ïong. Phin ïoh free ruh u jingdih. Uta u jingdih ruh u pynstet bha ban pynkhiah kloi ïa u ñiuh lieh. Te hap shet ïa uto u powder ïong, da la shet ïa uto u powder ïong, da la sah sa kat ban long ban khleh ïa uto u henna. Te sa khleh pat nyngkong phi, nyngkong phi ïohi u long rong saw shuh em u shñiuh jong i. Oi, long stem saw eh. Oi, mynta pat u la ïong. Mynta te ani sa tam lu ma la na khmat mynshuwa la leh shait bha ite i bah. Oh, oh, nga ruh la ïohi don tu i paralok jong nga ruh nga pat mynta ïa la jong ba bun kam ju lap shuh re ban tah tang ba. Nga ïohi ba u la ïarap tang ba nga bun kam pat la ym lap tah re, kito kiba ïalap ban tah te nga ïohi ki la ïa ïoh khiah kan phi kham kylli re la katno bnai i la tah. Te trai ïa ki 8 bnai. Ïa ki snem trai la nym dak snem te la hi kumta hi. 8 bnai hi kumto. Trai, trai. 8 bnai ba nga la sdang pynmih ïa kane te ki la bun kan kiba ïa phone ïa nga te don pat kiba ong ngi la nang bun te ba ngam ngeit re, ngam ngeit re shu i kumba nang bun de ba kim ïa tah bha te. Hynrei ba ong bun te ngam ngeit re namar nga ïohi ïa la jong da hap ki shñiuh ne em la bun ba hap da la kylla rong ïong te. Te phi sa leh beit kumta sa leit na Motphran ong ai u henna bad u powder ïong. Eh, peit shane kong. Te kane ka daw ba kaba wan bra u tu briew ïa nga te da tah ïa kane shong batai ïa kane u kom tah. Oh, ai, katu ruh ka donkam kein katu tah beit saw sien shi taïew kynroh bha shuwa ïa katu. Te pan lang katu ka snat ba pyllun, namar katu ka snat ruh ka ïarap bha sat shuwa da katu. Da la dep sat da katu. Te sa kynroh bha ïa katu ka dawai tah lang beit bad kitu ki sboh dawai wat ju tah tang ka umphniang nym trei kam re tah lang bad katu ka sboh dawai. Te ih 4 kynta lane ih baroh shi sngi sa sleh khlieh pat da katu ka shampoo jong ngi hi kaba best bha katu kynroh beit. Te da phi sngew lut ksan palat pynkhuid lati shuwa da katu ka sabon jong ngi ba 50 tyngka lane da katu ka sabon sait tiar kein kaba ïong. Te sa pynbha pat da utu shampoo. Shampoo ei wei, ïoh lai ta shampoo. Ïoh beit na dukan jong ngi kein ong shampoo ba shna i kong Reality kein. Ba dei itu dawai jong ngi. Eh, jynjar mo ngi shane sha jngai bah, shane poh kyndong bah. Kong te shong batai lada nga sleh. Te kane ka um ba long um te tah sa sleh ne, la dep sum sa tah ne. Ka mut da la dep sleh ïa katu phi la ih 4 kynta lane la ih baroh shi sngi. Phi sa sleh khlieh pat kein te sa sleh tu sabon ïong ruh kein te da dei ba phi poi pat sha ïew. Te thied lypa kein kam duh hi da katu 4 bnai 5 bnai ruh tu ka shampoo. Phi sa thied lypa noh te ai te tah khyndiat tang ban pynbha kein pynkhuid lati shuwa da tu ka sabon ïong. Te utu u jingdih pat ngan batai lypa ïa phi. Ai utu shi shamoit ha i pila i barit. Pynthnam bha ïa ka um haduh ban da la thnam bha, namar dam thnam bha dam ju bha da ka um ban dih, da la thnam bha, da katu ka um ba thnam theh ha itu i pila barit, da la syaid sa dih kein ïa utu u jingdih. Dih Dei la shisien shi sngi. Mynsngi shuwa ban bam shi kynta lane janmiet shuwa ban bam shi kynta. Sa phler noh pat ka shyntur jong phi ïoh duh ki bniat. Te da dei ba phi thied bun tu powder ïong tu ïoh free dam ïoh da phim lah re ban dih namar utu ar packet shi bnai la dei ban dap. Te ka mut da tam phi lah ban khleh lang ha tu powder ïong ruh baroh phi tah henna. Te u ïarap bha ka ïong sa khiah beit kumba phi la ïohi, phi ïohi da ka khmat la jong em ba i la khiah. Nga te nga ïohi da khmat la jong ong da i da la i la shet pahu i pha tah ïa nga, nga ruh la treikam ha ta ka daw nga kwah ban join biang te. Oh, phi shet pyntah ma phi hi. Nga dei ba ha ïing te da tah da tam di ong ïa nga i nya tah te ba phi ruh la ñiuh leh mo sa ïa. Te nga pat mynta nga la wan noh sha shnong sha ne sha Lum Kylang. Te ha shu sha Sohra te nga kwah ban join man nga i ba u don u da ïarap sha kai. Oh, ïarap te rang ma ngi ki briew jong U Blei te ngim ju thoh hi re. Ta kai nga da i ba u da ïarap shisha te ka daw kai nga sa kwah ban tah. Oh, hooid. Te ta kai song nga kwah ban kylli namar ba ngi jngai bha Shillong u jngai jynjar. Te leh beit kumta ong ba ïa itu i bah, kan itu i bah in sa pyn, ayu, in sa pynwanrah ïa phi lane ngan shu phah noh nga te hapoh Sadeng ruh. Te i mat shu ai, mat shim duna dor noh, mat shu, mat ïa ïoh nong namar khyndiat ruh ba itu i kong hate hapoh, ba buh hatu hajrong ïing jong nga namar mynta la shong da kiwei da hatu hajrong. Man sa phah ruh sa ïu, sa ai kyrteng jong phi itu i bah in sa order na phi, itu i bah in sa phone ïa nga. Ngan sa phah lam lypa ïa phi te phi shim lypa kan ba phin suk. Ta ka nga ngan ong ïa i ka nga ong phi ba la tah ba la thied ka dukan ki pynthied thied lang ïa nga. I ong em pun la dei ïa i nga i kong. Te ngi ong nga poi itu dei poi teng teng i nga poi kha kha Shillong ba i ong nga la thied lypa mo itu dei thied shibun shibun. Tang ba nga te nga hap nga hap phone bha ïa i namar i la treikam la ïa i khia te nga ruh ïa i nga hap clear. Oh, em ba ka ïarap shisha hi da dei kiba tah thikna, ki bym tah thikna don lei wi kong. I dang tah tang shi bilor i ong la 6 bnai 7 bnai baroh te shi bilor te shu khiah hi haba nga phah tah saw sien shi taïew dam tah bha te um khiah ra phi tharai ita dei ba i minot. Ei ta te phi bun ar lai sngi ruh la tah. Oh dei kein ba i minot te, da minot te u khiah shisha hi ym dei te ba ngi shu kyrkar. Em long ta kein da dei ba tah beit man la ka taïew ruh biang te. Hooid da tah beit u khiah la ma nga da hap phi shñiuh u la bun ba nga lei la bun ba la leh te u shñiuh mynta pat la bun ba ïong. Ba mynta ba nga ïa bun kam ba dang ïa mih ïing em pat dep bha hi da ka ïing nga shu wan sah la ka wan sah shane. Um ju don por ban tah nga ong tang ba nga la ïohi kiwei kiba tah minot ba la khiah nga la hun da ka mynsiem ba ka ïarap shisha te. Te ki nongshera shet i te ba nga ïohi te kiba ha ïing baroh ki ïa tah i don kiba ym tah da tu ba shet. Ki tah sniang. Oh, oh. Ki don kiba hap shet ba nga ïohi tu i ba ha ïing jong nga. Ita ba. Te dei ba phi ong phi ba ka long hi kane ruh te ngan pyrshang shuwa da. Oh, ai katu ruh ka long kein nang ba da dei ba hap ba la u shñiuh te hap pyndonkam ba utu powder ïong ba u henna da hap u shñiuh da hap u shñiuh. Tang katu ruh ba u jingdih u la best bha. Ita i ba ha ïing jong phi dei kynthei ne shynrang? Shynrang. I la phone i phi tu shisien ruh i phone i phi. Phi tu ba ha phone ba i phi. Oh, hooid. Ma i don iwei ruh ba sah sha Sohra i tu ruh i la khiah bha i dei kynthei. Oi, ta te dei shynrang. Tang ba long nga pat nga khlem pat ïohi re i ong kong ngan sngewbha pynduh ïa phi ngan sngewbha pyni ïa phi ba nga la khiah bha. Ah, ni pynïaid i de kong sa da pynïaid i mynshuwa ba pat tah bad mynta ba la ïong sang. I la shon dur ne em tip? Mynshuwa i shon dur ne em tip mynshuwa? I shon ni pyni ïa nga u pynïa mynshuwa ba pat tah nga long kumne. Oh, te ai ka burom sha U Blei. Mynta ba la tah la long kumne. Ta ka daw nga i la ki khmat, bad nga i ba nga ruh nga la pyrshang da uta ba tam ba tah ma i. I nga ruh la saw la stem bha. Hooid, u long sha kumto u sa kylla rong ïong. Hooid. Te bad nga ruh nga i la ki khmat ba u la koit to shñiuh ba ong phi te nga ruh nga kwah lang ngan mo ba da khynnah te nga kwah hi ban ïong biang. Phi katno snem? Nga ngan sa dap 40. Oh, te haba i dei iwei i kong la 75 snem ruh i la ïarap bha. Ta kein. Te phi dei dang samla bha te. Ta kein ngi ba thaw da dang rit ba la don ïu leh lypa te mynta la tymmen te la kham ïu leh shuh shuh mo. Em tymmen sha i 40 snem ju ong mynta da la don 80 snem te la tymmen kein ngi 40 snem ruh shu ong tymmen te. Te ta kein don bok ngan pyrshang noh shuwa da kane da dei ba nga. Ïoh leh Shillong nga sa phone ïa phi ha i ka. Ha ka bteng U Trai, ba ju ong ruh don ba ha ka bteng U Trai phin sa ïoh khia beit, te sa phone ïa nga. Nga sa batai ïa phi katu ka dukan hapoh Marpran, phi shim lypa beit na bynta utu um duh ruh te haduh shi snem da thied lypa ruh. Te da la khiah pat ne, sa ong itu i bahaïing jong phi da la khiah, ong sa ïathuh ïa i kong ba in batai ba kumno ban leh pat ba un ym mih shuh re, wat ym ïeh la ka ïeh re kumto. Ngan sa batai pat ban leh kumno ba un ym mih shuh re pat, kino ban leh un mih ba da wa ïong. Te sa leh kumta. Da, ïa kane ka jong nga te sleh beit saw, phi ong, saw siat. Phi lah ban ïeh 4 kynta, lane ïeh baroh shi sngi katba phi mon, te da phi kyrkieh palat te ïeh noh tang 4 kynta, kein da phi lah ban ïeh 7 kynta te nang bha, te ïoh phim lah ruh pat te ïeh tang 4 kynta ruh. Da lah ïeh namar ngi ba trei sha lum, ba trei. Oh, te biang kein, ka mut phi tah ba mynstep da wan da miet sa sleh khlieh. Khreh thiah. Nang lah. Sabon sleh tiar ba ïong mo. Lada phim ïoh da ka shampoo jong ngi, leh da tu sabon sleh tiar ba ïong, da phi ïoh katu shampoo jong ngi, pynkhuid lati shuwa da katu, sa pynbha pat katu shampoo jong ngi kein. Mynta pat ïoh te leh la ka leh tang. Oh, leh tang sabon ïong, wat nym sum da kiwei kiwei sabon namar sa slem ban khiah, ym khiah da phi leh da ki shampoo na dukan bad da kitu ki sabon sum long re. Leh beit thik kumtu ba la batai ma nga te kumba ka ïarap beit hi. Tang nga la sngewthuh, tang nga la dei ba nga la poi Shillong lano lano, nga sa join da kita kiba tah ita i pyrsa ba shu shet. Nga khlem ïathuh re phi, nga la record ïa kane kaba ïakren bad phi, te kin ym tip hi re phi dei mano, phi sah shano. Te namar ba da nga ïathuh phin ym, phim nang shuh te ban kren ïa ka jingshisha, phi la shu long nang em da nga ïathuh, ei nga leh video mo nangta. Te namar ba kane ka ïa ka jingshisha ba leh nang nang namar ba. Oh, kumta. Ïa ka jingshisha ba la ïa i ba la ïong ba shisha ba u don jingkoit te lah te ban ïakren. Oh, tang ba ka dei pat hi. Ïa ba shu thaw, ba shu thap te ym lah. Oh, ka dei. Biang ba phi dei ka briew kaba khuid, kaba suba, kaba long bym ju lehraiñ te jingshisha. Namar don pat teng teng ki briew ki lehraiñ. Da la khiah ruh em. Kim ïathuh re, ki ïa buhrieh beit. Te biang. No, ïa kaba shisha te suk te ban ïakren. Ka dei kata ruh, haba ngi dei ki briew ba shisha te balei nte ngi jingshisha mo. Oh, okay. Nga nang ong ïa itu i bah ba pha wanrah ha Mairang. Ong peit bah, nga ïa i da i bah ba i la treikam une u dawai jong phi, namar hap ong dawai jong i, namar i wanrah phi mo. Nga peit ngan sdang sa ma nga sha West, namar sha West te pyndan pynbna. Nga sa ïa i ïa nga ba nga la ïong shu long ba phim ithuh, hynrei la bun bha ñiewleh jong nga. Khiah shisha. Khiah ka ñiew ïong. I don iwei ba na te na poh Ñiewmer ruh. I la leh lut mynta pat la sdang ïong, pat ïong lut re tang ba itu ba leh minot ba nga shet pynshet hi beit man la kata ïong. Ba dei ba sah marjan te mo mynta tang la wan shane. La bun ba la ïong ïong ba leh. Namar mynshuwa la leh lut ha beit baroh khoit. Tang ba i la ong ïa nga wat ju pynlait YouTube mo kong. Kumta te nga ong, oh, phi lehraiñ ïa ïu, nga ong, em kong, wat nym pynlait re YouTube, te ong kong nym pynlait re. I lehraiñ te mo. Da shane sha shnong jong ngi ruh nga nang ïa ong phi kine ki tymmen ba ki ïa ktah da kane ka rong dkhar. Oh, sa duh te u shñiuh. Nga ong ni peit lynta la mih da ki kynbat Khasi, nga ong balei i la ki khmat ba u da ïong shisha te phi, nga ong ïa pyrshang lada u rem ruh ïa tah mar shiteng mo. Nga ong ïa ki ba kli ki ong ba ki pat kim da ïa i da la ki jong ki khmat. Hooid. Shane ïa. Une da rem ruh ym dei te ba tah shi junom, tah tang shi snem ar snem, ba slem palat ar snem ba kloi. Shi snem ba kloi palat tang hynriew bnai ruh la khiah. Don da ito ki khynnah khynnah tang shi taïew ruh ki la khiah. Te ym dei te ba hap lut pisa junom, utu jong dkhar lei hap lut pisa junom, naduh kata sa duh sa ki shñiuh ruh. Une ba pynbha te u shñiuh. Te nga nang ong ïa ki, kine kiba sha shnong ngi, nga ong lada phim ngeit sa peit ïa nga mo. Namar nga la ïa i ba u da ïong shisha. Te nga la ngeit. Te ki ong to, pyrshang shu ma phi. Te nga nang ong ïa i ba don bok ba ngan tah ïa kane ka dawai ba ngan ïong mo, ngan ïoh ïa kata ka ba nga kwah. Namar nga ïa i ba la u da lah shisha te. Oi, ai nguh ïa U Trai. Wat ju ong don bok, don bok em, sa sngewsih Jisu, ong beit, ong beit ai nguh ïa U Trai ba i la ïoh khiah shisha, ba ha kyrteng Jisu ngan sa ïoh khiah, ong beit kumta kan. Te ka dei ba ka ktien jong ngi shane ka long kumta mo. Oh, tang ba la thoh pat te ha Baibl ong ka bok ka pynusip em, sha pyndonkam ha jaka ba khalang te. Ka dei, ka dei, ki nongsohra ïa nga ki ong ta namar nga leit treikam kitu em sha Sohra. Ngam ju dei mo ïa ban ong don bok, ong balei, ong em long te ban ong don bok. Ong beit ai mo U Trai, ong beit to ngan tah ha kyrteng Jisu ngan sa thiah, ym don kaba lah bad U Trai mo namar ba kane ka jingmihñiewlieh khlem pat dei por em ka dei ka jingpang te. Hooid, keiñ ruh nga sngewthuh namar ngan sa dap ha une u bnai ban wan 2026, u bnai nyngkong 40 ruh. Te haba da la don 80 te da mihñiewlieh la itynnad mynta yn shu mih dang 40 snem pat dei shu ïa ka por. Ta keiñ. Te sa leh beit kumta mo, to Blei nang kyrkhu ïa phi. Khublei shibun ïa phi ruh to. To khublei ïa phi ruh. Kane ba dei ba ita bandage, peit kane ka bym dei umphniang re ka long kumno. Ro i Trai. Kane ka dei ka umphniang pynjah ñiewlieh, dang shu dep ban pyndap, ta ka daw dang i jaboh to pat ñiad re. Te ka ïarap ha kane ka umphniang pynjah ñiewlieh. Te kynmaw ïa kane ka sboh, wat ym ïeh re sha Trai, kynruh lang beit. Tah lang beit ha kajuh hi ka por, khnang ba un ïarap bha ïa u ñiuh khlieh jong phi. Phin tah ïa kane saw sien shi taïew, kynruh lang beit, pynngat lang beit. Da phi pynkhluit kan kham bha shibun. Sa shuwa beit da katu ka snat kaba pyllun kaba phi lah ban ïoh na ki jaka ba buh ïa kine ki umphniang pynjah ñiewlieh jong ngi, ba buh ki umphniang mih shñiuh, ngi buh ki sabon sait khmat, kiba best, ki sabon sleh khlieh, ki dawai khait, ki dawai khluit ding, ki ñiang ding, lane kine kiba hap shñiuh, u henna, u powder ïong, u jingdih. Ngi buh bun jait ki dawai, ki dawai piles ei ruh, bad ngan pyni ïa phi ïa ine iba pyndap mynta ïa kane ka umphniang. Ngan pyni ïa phi la dep sait da ka sabon ruh. Ngan pyni ïa ka kti, ka long kumno, pyni hangne san. Pyni beit hangne. Oh, kam ithuh re hangne. Ka la ïong bha hangne hapoh pyrthei te, tang ba hangne hapoh mobile ym ithuh re, to pyni kata kawei ban ithuh, pyni. Oh, hooid, peit da kumne phi la ithuh, da kumne te long ka paw te, kata ka bym pyndei re utu umphniang, peit bad kane ithuh em ba ka la ïong. Te lada ha ka kti ka la ïong kumne wat haba la sait sabon ruh, te ka mut ka ïarap kloi keiñ, te kiba tah thikna te shi snem la dei beit hi ban khiah, te ba kloi tang 6 bnai ki la khiah, te kiba slem palat haduh 2 snem kita dei ki bym tah re ha ka rukom kaba dei. Te ïa u shampoo ruh pyndonkam beit da kine ki jong ngi. Ki bym ïoh lad re ki da kine ki jong ngi. Te ka mut da katu ka sabon ïong keiñ ba shoot khiew. Te pynbha pat da katu ka jong ngi, te kan ym lut ksan shuh re da la pynkhuid lati shuh da katu. Kiba ïoh lad pat shim beit da ka sabon jong ngi hi, pynkhuid lati da katu. Te sa pynbha pat da ka shampoo jong ngi. Te ki best bha kine ki umphniang. Te Khublei un ïoh ban kyrkhu ïa phi sha baroh khoit. Te wat ju phut, wat ju tah rong shuh, te ka jingïadei ka ïadei beit, te long kiba ïashah. Bad ha kajuh ka por ruh, kumba nga ju hikai na kawei ka por sha kawei ka por, ba phin ïa pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei, phin ïa duwai shibun shibun, rwai shibun shibun. Kohnguh pyntreikam ïa kaei kaba la hikai lyngba ka ktien ka jong U Blei, lyngba ka YouTube channel ka jong nga, te kata hi kaba U Blei u kwah ïa nga bad ïa phi. Te ngi long kiba koit ba khiah ha kiei kiei baroh khoit. Te sa kynmaw ba wat ju ïeh re hapoh, wat ju khleh shuh re, da khleh kan ym treikam shuh re kane ka umphniang. Kynruh beit, tah beit ryngkat lang bad kane ka sboh dawai. Te phi lah ban ïeh tang 4 kynta, lane ïeh baroh hi sngi, phi sa sleh khlieh pat. Te da phi lah ban leh minot, te phin khiah kloi hi. Te ki bym leh minot te phi hap ïashah keiñ, kiba kwah ban khiah kloi te sa leh bha keiñ, tah bha te kan ïarap beit. To U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi baroh khoit, ïaroh ïa U Trai. Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha kyrteng kaba don bor tam ka jong U Jisu. Te kane ka dei ka dawai piles kaba ïarap bha. Te mynta kine ki sngi nga la shna da utu powder, nga ong ban kham aram, kham suk. Te hynrei ki don kiba ïadei, ki don ki bym ïadei. Te namar kata nga ong ka bha ba ngan trei minot khyndiat. Ba ki briew baroh kin ïoh khiah namar utu powder don kiba ïadei, don ki bym ïadei. Te une pat u ïadei beit naphang. 100 na kaba 100, une u ïadei beit naphang. Te namar ba u ïadei naphang, te wat kiba la 10 snem, 20 snem kiba don jingpang piles ruh ki khiah beit. Tang ba kine kiba la da ki phew snem te ka mut, u kham slem hi, phi hap ban dih kham bun hi, bun klong hi haduh ban da khiah janai. Te kine kiba dang malu mala te ban shi ine iba nga buh ha ine i bol barit. Te ka mut tang iwei ar tylli lai tylli la khiah, lada kiba malu mala. Kiba la jur, kiba la slem ki khiah beit hi. Te ka shim por khyndiat pat. Te kumno ban pyndonkam ïa une. Te mynshuwa nga shna i barit barit nga ong dih ar tylli shi sngi. Te une uba don hynriew tylli, te ka mut u dei ba nga shna kham heh. Te Te dih beit iwei shi sngi te phiah shuwa kein ba u heh kumto te phin ym lah nguid. Pynlong shuwa hynriew tylli kumto. Dih beit shisien shi sngi. Te shi kynta shuwa ban bam. Ym dei re mynstep ba thylli kpoh, ym dei re da la dep bam ja mynmiet. Te shi kynta beit shuwa ban bam lane shiteng kynta shuwa ban bam. Ha kano kano ka por, tang ba lait noh mynstep eh, bad lait noh mynmiet eh dep bam ja. Te ïaleh ban kiar na kaba dih um da ïeng, leh ban kiar na kaba shong slem ha paikhana. Bad kumjuh ruh ki jingbam moida por khoit phi hap ban kiar shisyndon namar dei na ki jingbam moida ka pynlong ïa ki khlung kiba dang rit bapli dang shi ar snem lai snem ruh ki la ïoh jingpang piles ba mynta te ki briew ki ai Maggi, ki ai shaw, ki ai momo ïa ki khlung, ki ïa pynthied kito ki biscuit kiei kiei kiba shna da moida te ym long kein. Tu biscuit uba long te tang u Marigold uto te u bha kein. Te kino kino ki biscuit kiba shna da ata u long. Te hynrei da u moida um long re namar u ata u long direct, hynrei u moida na u ata ki ïa khleh chemical kein ban pynbang te kam long re kein. Te ngi die shibun bha ki jait dawai. Te kane ka dawai kaba ngi dang pynmih thymmai mynta ka dawai ban pynjah sma shyntur bad kumjuh ruh pynjah jingmih snam. Bad lada ba phi khih ki bniat te shu pyrshang, ngam tip re ka ïadei ne em namar ta ka la sal ei ei. Tang ba nga sngewthuh haba nga pyndonkam ïa lade ka pynskhem ïa ki bniat. Te ka best bha na ka bynta kiba sma shyntur te ka ïarap bha ban pyndonkam ïa katu ka dawai bniat ka jong ngi. Te ka dei na bynta lada tang shisien shi sngi lane arsien shi sngi phi pyndonkam. Te ka mut ar taïew la dap hi lane 10 sngi. Te phi leh lai sien shi sngi ba phi sma eh ka shyntur te ka mut tang shi taïew hi. Te ka best bha kato. Te da shoot ïa kato, shoot beit da ka kti kumto kumba nga la leh kato kawei ka video. Te 3 minit phi hap ban kyrshoot sa pler pat kein ïa ka shyntur. Te ki dawai ki jong ngi ki bym don jingktah. Te ngam ong ba phin nguid sha kpoh te hynrei lada kum nguid ruh nai sheptieng re kein. Te ngi ai ki dawai pynmih shñiuh, ngi ai ki dawai pynjah ñiuh lieh, ngi ai ki henna, ki powder ïong, ki dawai pangmat, te phi hap ban shim bad ka dawai ktha bad ka dawai pangmat. Te ka sabon sait khmat ruh kaba best, ka sabon sleh khlieh, te ki shampoo ruh ngi buh, te ngi ai ki sunscreen kiei kiei. Te lehse nga klet ruh ba ngan batai hangne te phi lah ban kylli, ngan batai ïa phi ki dawai kiba ngi buh. Te wat nym sngew lehraiñ. Te don kiba sngew sheptieng ban kylli te shu kylli kiba, namar teng teng ha por ba nga kren kumne nga klet noh, kumne nga dang ai jingkren. Nga mut ong u khun jong u Joseph la shim noh u Jakob ïa kitu ki arngut. Tang kiba kha hadien pat ki dei noh jong u Joseph, hynrei nga ong khun jong u Jakob la ai noh ïa u Jakob. Bakla em to ban kren te teng teng ngi klet te ka jingmut ka don da kumwei, tang ba ka jingkren pat teng teng ngi kren da kumwei. Te ngi don u jingdih ruh uba ïarap na ka bynta ka shini. Te u ïarap bha hi na ka bynta ka shini. Te tang kata hi kaba nga kwah ba ngan pyntip sha phi baroh khoit. Te ïaroh ïa U Trai.